Kawei ka truck khat tyre kabadon yu number AS North Uwei FC Prasan Uwei Lai kabakit Clinker thmu ban leit liang ka surok Shillong kalarat ya Kawei ka Dukan shna tyre Reapair but Noh Syndon Sha Riat jylliew kumba san meter Sha Poh hajaka batip kum ka Wahgate ha surok Jowai-Shillong hajan ka Challam Syngkon Petrol Pump kani ka jingjia kala haka khat baje shiteng sinya haka bana kaliang ki pulit kilale jungo ya ka truck henry kim shim lalap brio satya na ka truck namar kala prahi pom haki benta basak mat jongka da ka jing trai shitam ki pulit bat ka jing yarap ki fire and emergency services SRT Shillong da ka bapendan kam hadu sautali ki Trok Khrawei kum taha ka porno pai la yo ban se ya kamet unong ya kani ka truck ya ubalatip kerteng kum Khrawkupar Phawa ubana ka shnong so menting West Giant Hills District nakaliang kinong syong di para marjan hakate ka jaka kilayathu bahakate ka Dukan shna tyre bajusa uwei ubriu ni unong shna tyre henry hakani kamit baja dan satya namar ulet sa shaying ki paralok Right.